Stad-Ain juga Jylla Dr. Finela L Nonglait hak si Nyngkong kala pynbna paidbah bakala Pyniasoh syaka parti BJP ban Pynkhreh ialade naga bynta ke elekshon MP kaban Shillong shen mynta snem. Haba kren berkilat pathai Khubor ke Dr. Finela kala iathuh ba kum ke nongiasaid ke kwah bada ka jingdon jongka kum ke nongmihkhmat kala Iakhun ya bun ki hok kiba iadei berkahok tenrai kiba jong ke Jylla. Ngam nom yang independent dalili ru ban ong man pendan kam baklai ko vote chung paidbah kan ways ka vote it ka ways ka jai Pynkhreh ngam nom yang namanga sutho hi independent position no ru tang ban itho iladir mi tho hang te Haba ni tho kum no shidal hi pe ka bha hi bangi leit ta ka bor shim da ka bor le da ka bor kidan ha ka bor dengan shim itu ka bor ka jong ki bangin pendan kam BJP will never use me. I will use the BJP. Kita hi ketika thong junga hi. Kalau dah ngam dei bangayo tiket ngam nom pendan kam baklai ka vote jong paidbah ngasong no. Ka vote ka jong paidbah kan ya chak dei ban ya pede. Ngam tip ngating ban oi kata ngam dei pi bala dan selama BJP terhadap kita ya mentang tengam tip ki le kum no gelong no ki pan profile junga kala ai. Kala pan ka to profile tengala dep ai chaki ngala assign ro. Tengah try kata hi bangatip ialade ya kiwei tengam tip kumno ki le ro kumno ki pen ki shong ro ngam tip kumno ki ya pen wandor ngam tip nama hak to kasi ba ai hak to kasi ni utu bahe do jong BJP lo ara sedal hi tengam tip nai kata ialade tengam tip ya kiwei tengam tip dada kila accept ya ka candidature jonga kila accept ya kitu ki thong jonga those principles that I have been put up ka IOA ke instrument of accession but notified no ka LA banyo ke exemption ni ke Jylla jungi manum trekam gani ka Land Acquisition Act bathamai ka amended law kamnum nei ban trekam an shim ka khanda wasiap jungi kan kamdei ban rung nang ta katuka UCC ke exemption de provisions ki jongki ki proviso na kano ka de bandan ke exemption la ta ka khata ki Christian minority jungi namangi ki minority ban oi ka UCC ka tribal shi India fi minority mat 5 point something tang 100% te ka basaw pada kadai ka schedule ni tin tlet jungi ka khasi language kadai bandrung no nanta ka ILP kadai ka way na ki atiar ka klan ha ka balala dar yolot ikine nei easily ILP ni layo prioritize can your rights ka sarkar ti ba mensyua kila ai bon ki hok kabram dang bon dang duna ba pendap right to education permi Congress SSA permi BJP ka right to education ka Ain la permi ka Congress government ka SSA ka right to free education pade ka ba pelang pade ya ka Ain man pentrekam ka de ka BJP kinono ki party ki badan hak sarkar kilale ila jong ki bynta ta I think ladang ni la yo ki hak ki duties ki jong ki haban pendap ni ke